India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Katkum ki khubor balaong bakari India kelayat lingba ya artli kijing maha hakabaya day bat kijing shit kirang kasni hapo news nem kawai kijing maham nakatnat India Meteorological Department kalong hapdeng jong ka khatway hadu arpu tarik ulber bat ka baar pat kalong haka arpun riu tarik ulber kijing shit hakini ki por kala palat bat tam ka khandai degree bani kijing shit kumbade ban long shikata Hendrai laong bagajing shit kala banang hiar ki jala ki bama de gajing shit ka bajur kum ka Rajasthan Madhya Pradesh bat ka thani west jong ka jala Uttar Pradesh na do kasngi thodi Hendrai laong bagajing shit kala hi banang jur ki bai bat ki jala ki bakanthop ek jala Himachal Pradesh Maharashtra ki ka to kan ni ki benta jong ka jala Odisha bat kum jo har Telangana ha ki ni kismi banwan kat bahagi benta south but north east jong kri India kila ban yo mat ya ka jing shit ka bak hamduna jong ka sun pene bat kila ruban yo mat ya kal air uslap bat uperthat gumbala julong hakini khinjat sni glele hak be dei pat bat uslap lakmi lenti bak India kan yo mat ya uslap ubane hauni uyayong kum ki khubor bla yo nakatnat bandai khmi sun beneng bat kum taru ki katu kat ne pat ki benta jong ka tha north east ki bla yo uslap duna hauni ubna ya